Watla kelaron ka jing penpana langba jong gibor ka Khasi Hills Autonomous District Council ba ka jing ot kilo ya ki marep jong ki pai ba norem ki bawandi ha ki yo ya ki marep jong ki henry kini ka jing ot kilo ka dangyai beteng hadu kini gisingi hanin gamit hadin ba ki nong rep sing ki balalej bandi yaw te marep jong ki ha yo bhorumbong hari bhor district hadin bagi nong khi kila ot kilo yaw te marep jong ki kila pene ba kinnam pediang ya keti ka jing ot kilo ha ka bagi la pentip ru marmar sa kinong ilam jong ka Hills Farmer Union bat ha bakran ha keti ka por na ka liang jong kinong rep bat kinong hi kila ko bor ba ka jing ot kilo kalong na ka shipo kilo marep la ot shi kilo bat ha keti ka midru la ot kumju bat onda ha bala bon marep keti ka shi kilo kala kot dagi bon hajar tangka ka pisah kinong khayi kilong ba kene ka jing ot kilo ka de ka bala le nadu ki por ki ba khamman swa ha ka ba kimtip shano ka let kene ka jing ot kilo bat makiru ha ba ki di ya no mar ki sha ot kilo kumba ot maki ya kinong rep kinong ilam jong ka Hills Farmer Union kilapan pa ba kene ka jing ot kilo kam de shu bandang beteng ila wanra itu sing wan dia ni po yo bolembong te la dep the itu sing la dep thau te ki dang ot ye kilo te ngila yo jing tip bat ha shnong reng la yo jing tip namar ba da dia sing kin nom ot kilo shu da wan dia pan ni po yo bolembong ki dang ot kilo te ngila yo jing tip ba ngila da ya kran ro kim sha ki ong ba ngi dang ot kilo te ngi pa ka pisar ngai klepat sim namar ba ki dang yat be kata ka ot te ngila yo jing tip barakin ot shu kilo te ngi hab ya kran kan kilo upoi mar pi kan kilo nak nomor upoi ngelap upoi laispa ada lain mai kilo na si laispa nyau pupra kilo laispa kilo kan lu ki ot kilo ba kan ni kilo ki ot nak laispa pupra tiban ma ki ot si po kilo si kilo te tibla long itu kan kilo sa ka apa itu baru kan na kaliang jong ka Hills Farmer Union bat kinong yalam na po maulai circle hadin bikilayo ajing tip ya kajing ujor jong ki para nong rep na po umrenja agabede bat kajing syaot kilo hang ne po bhairambong te gila pentip budut changi bat nakaliang jong kinong ilam ja po maulai circle kilawan ban hiar sakane ka yo bat ban ekran bat kinong khayi agabede bat kaneka jing penmi jong ka KHDC ya ko order agabede bat kaneka bamsha shu ban ot kilo te hakashibau tarik ubnai me ngila ya shong meeting haringkat baki nong khayiro bat kumjuru bat ki EC member jong ka KHDC bat hakatu kapor nakaliang jong CM bat titas khan ila kran shai babarok khot ki yo ki bahap hapo ka jingpek jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kinum la shu lani kinum sha shu banot kilo te Henry ka basngosi kalong hadian baki nong rep kilawan sakani ka yo te ka jing ot kilo kadang long kumju hi bat kampat trika mi ai te Henry ka bangis ngosi kalong bahadian bangilakhen mentakasngi kidan kumba saungut ki nong rep ki ba wandi ya using us total jong ka jingdi kalong praspa prapoi kilo bat ka jingat no ya kane ka kilo kalong prapoi tingka prapoi kilo hakador shispa khandai pusan bat arspa tingka kilo te habangi khen lang ya kane ka pisa ka jing shot kilo na ka silak knyo puai hajar tam ka pisa ka baki nong rep ki de ban yo kisha khati no lani kisha ot no ya kata ka jing shot kilo ka balong khat nyo hajar nyo spatam te dei halor jong kane baki nong rep jongi ki yang triang bat kim menjor baki nong khayi bakin ot kilo yakini ki marap ki jongi te dei namar kata kadau kala pelong yangi bangin hiar sakani kayo hane po bhairambong bat nakaliang jong kay nong khayiru kila pensngau ba kimpat yo yakani ka order ka bla penmi na CM jong ka KHDC ka ba hakani ka order la sign dai executive member jong ka in charge market Khasi Hills Autonomous District Council te denamar kata kadau ka jingwan jongi mentakasngi kalong bet banyeng persya ya ka jingot kilo bat nakaliang jong ka Hills Farmer Union ngi krenshai bangimdan kanu kajing benyau la dingimdan kanu kajing yesun bat ki para nong khayi ki bajuthit ki marep ki jongi henrei kabang ngis ngokhia kalong ba hadin kajing penmi jong usim jong ka himam lim
haus nem ar hajar